Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka dak ba yo pan pli ya kani ka lodge mentasni ba itra lain ka ida lodge in khap ya ni ingkon dekat ke jingkit pok ruang ba kijing temu jong kitra bo pli kani ka lodge kan da urnos. Ha ka hanyotrik ubna yayong arhajar arpuway u subdivisional officer jong ka Mairang Civil Subdivision uba e Nongbri ula pli pajba ya ka way kaying basa ya ka balatip kerteng kum ka Aida Lodge kabadan hakas nong pendeng umyong Mairang haka jingidon lang jong kinong ilam shnong ka pendeng umyong bat ki bahaying hasem jong ki try kene ka ying basa. Uba Nongbri haba ay jingkren hagani ka sngi kumukongsan ulaong baka jingdon jong ki yeng basa kan yarap shibun ban kenteu yiki kam jingok kai hakathain West Khasi Hills District batru kan yarap yiki pajba nonglet nongwan ban samit habalap ka mit kayong hasiteng lenti. Katry jong kani ka yeng basa ka kong Aida rihun lang maublay kalayatho baka daw ka bala penlong ban shna yakani ka yeng basa kadai hadin makalayoi yaka jingdon jong ki jaka jingok kai ki ba internet hake hima nongklaw badru ban yarap yiki pajba ka dong kathain ban yo jakasa lada jia bakimla ban leit pha shalaki shnong habaki wandon kam shekithain Mairang namar kumbakalong menta ka Mairang kadai ka pedeng jong ka khayi ka pateng ka badan ru shibun ki office sarkar bat kiwai ki shnat trekam hapo kani ka Aida Lodge yamenta dang don tang lai teli ki kamra thia bat lajer kerteng yikini ki lai teli ki kamra kum ka kshat khudoi ka phan nong lai bat ukelang Hidap da ka jing sengkeman ban yo iba ki traishnong mo jong ka shnong Mairang hang ni jong ka pendem umyong ki lasim ya kani ka sinjam ban pli ya ini lodge ya iba kila ai keteng ta ka Aida Lodge ni skong thu ba kadi ka sinjam ka barit ki sedang ka barit rei ni skong thu ba kidan ka jing i jengai ka ba kani ka kam kan sa yarap yu bubun ubalang dang nen ngidang yo kon pli ya gawai ke jasau sapo dum suklur hang tei ka ba ni sutu ka ban kata ya ki terus mo ban wan jo kai chachani ki jaka ki dong ki khan juni ti menta ka singi la yo ban pli saya kani te kalong sha ka ai ka thai ju perku ya ka subdivision juni ka ba boros ka tang ya angnur boros ka tang ya perkhat ni ju ikren bat ki rirongwa ki entrepreneurs mo kinong yalam shnong ba yo la bandan ki kinja guest house ki kinja lodge sapo tani kadong ka kathan nang bangin la ban kentiu ya ka tourism bat khamtam ban punsuk ya ki nonglet nongwan le sin ki shnong ki bajngai ki bawan dan kam ki bawan chimdawai ki bawan yeu wan han ki ba le si ki bomyo kali isu ban le pha tengah thrai ni guest house menta kasngi kan kalong ka jingerap om tang kita ki tourist ki bawan labar henrai khamtam ya ki brio pajba mo ki wan dan kam ha ni po shnong put na lungyong ni sotu pagaran kayo long sti kayo ko ba he tam kani dong kathan si hos hasil sepuro ko yi mo ki buon ki brio ki be ngi po shnong put na lungyong ki jing kam ki buon adu ki kam bang ki kam school mo ki kam po ki office repair nomor kala dai huai ka jaka ka ba ki baro ki dan hang ni tibun sin ho ka judan ke jingkut na ka liang jo ki riu ba kimyo kali bani phai su shnong kim don chu aja kasa ti kapin sitom kapin fry jumut iki ndai lingba ka jingdon jo kani ka watch menta nga try kan pisngan cibun iki mo bangin dawan ngindalet darang kimyo kaliru ngila don ke kasa ngila don iyeng basa iba ninjari mo akamit kayo ti kadai kai ka ba i jing sedang iba khrau ba wala da dai jing sedang ka baret dai iba khrau ni sentu ngujing jing kran ba itrai ki dang don tanglai kamera di hendrai ngit scam ba na ita ilai kamera le si kan semi da ki kau tuli ki kamera dia na ha buat makan long sya ka jing syakri ka ba
mentoy ya busuk ya uri popat ba bat haju ko por wat kitores ni skutu ba kitores lawan nimong be kiwan tang kita ki bodan kiwan pulut ya kejaga sa taka hajar mungkin don ki torres ki bon ki bosno trat man sang wat kinwa ki kejaga sa ki ba kam bedo tinga try nilayo ki kaladon kejaga ko ba kam rem dor kadan kejaga ba kam bedo kan kri bat lada buon tri kini kan pensionuri ki torres pakin wan namar dakiwan ki suhu pangin du ya ko rasa no imata ba hakapun kapatay social media lai tangka no kila ya tip kila ibaralu ya ini jakasa ngi ibat ke booking system lu kila la ban confirm no pa ban phone no pa tikan nyerap shibur ya ki nongwan dan kam ki nongwan juga ka syagani ka dong ka than ka juni dengan aku akan aku beli sisa ya i try gua Cynthia ni kesenja no kumba ong Neil Armstrong hapor bo kiu sha ubnai no i sinjam i baret ya ubrio andrei kala de ki jam ka pa he ba ya ka jai penrio mo ka no penrio a small step for man a giant leap for mankind te kani ki jing sedang ru na yu i ha ka ta ka ko di jing sedang i baret tamba ngej kamba kan senang he bakani business lumba ke sedang jo i ba rumah staff ni try kan ai nusi mi ki batin ya tur hakani ka dong ka kata no kumbangi i sipo sora ba kibun ki guest house takadaw ki torres ki shlur ban panlet namar ba ki sutu ka jaga sa ka biang ti hang angir ladaki wan ku ni kin buon be kita kinong wan mo kaya ya percentage ni mo kumbang ong nenlu ba 14 mi gadi gawai ka sektor ka ban wanra ya kamai gaji ka wanra ya ka roi ka pa ka wanra ya ka yo ka kot mo om tang ya kita gibui bubu ya ki hotel ki bubu bukan ba mah bubu iki ndai wat ya ki basyong dupan haganunu ka bentak mo ni jengkela jengka mokodok ka ba hakapor mencua ba idan tang ikan syai golet ndai minta pindalet tang tu kibun ba ki dukan pinpan tang magiru la kan jacu ka magi ni yo mo te ke kalong umta te ni tumbok kindan saki jakabam ki bakambian mo ki beri bidawan sini ki kwa ya ka bam lokal juni dan ki bawa ya ka ties ka ba ke jongki mo lagwan ki beri on planes lesi ki wa ya ka vegetable dish bet jongki dan ki bakwa ya ki non veg dish te ingin hapanya ya terengkat saya katakan lalu ke saisin ya da aku Malaysia ya iba bung master pakai yang kesendiri ba sini kini ka novel initiative ba ai ba kini ka kam go bai kasdang kanang roy kanang kraw ba kalong siya ka jutu ya baro ke saisin aku Malaysia dan myong ka ba ko long siya ba sin ba ka ba ya di dulu perkat ba sya ban ya ila aga enusi mo ya kini ki tribe can play ya kini ka jika o ki kendon ki hapan ki degandon mo nang ba kinongwan ki kinongsa kinwan ban ndasa ru da burom da ka po ko mangiti baka mayrang subdivision kadi ko way na ki jaka babun ki jaka Torres area le ni kita ki jaka jungok kai perthai te dei na kata kadaw ko penlong ba ka daga jingdan juga ni ka lodge ngit bakin saya rap kamta me gitu kinong wan shangkai perthai bakin kuslai shoot kamta me ka jaka sa namar ba daga jingdan ka di ka lodge thai kan kam ya rap hi lala kisa bun me ruk la la bansa te ka de kita ko we ka daw ba sa ko we pa de kolong ba kum kan long kum ka jinyarap ya kini ki parado parasnam juga di ka than kamtam ki bawan shindawai dan ki bawan rekam syakari ka samairang ba kadi ka cakaru ko bala kambun ki officer kala ni kinu ki tanat rekam te kata kadi ka daw penlong bangin dan yang ka ban play ni ka lot na kaliang jami kum gasnong penabiong di daw da kecing kemen aga di gasni bagi dia punya tonlang ha kecing play ya kan ka aida lodge kami ko gasnong penabiong ka jami bat na kaliang jami kinong ilam snong la jung slur na ko ka por
ba kalade kapur bala ide ba gitu ki badon ya ga jingtu na ga taban fli ya ki guest house ya ki lodge ki hotel na ga lang juga snong kan ai ga NOC kum si bantaban kentiu ha bi dei ba kam juga kai pertai hapo jeng ka dong ba ka thain ke jongi de mata ka si kani ka long ke jing sedang na ga lang jong i pung master walang ringkat persat krim jungi ba Justin ki bala persyang ya kaban pli mata kasi ke Aida Lodge kaban ai ke jing Shakri le ke service na ke pata gitu ki Torres ki bawan na kalen saudong bat ki wei ru ki jing don kam apo jo ke ga snong ke jongi ki bom don ya ke jakasa ki la ban sa lari ban book ki room apo jo ke ka lodge ba ka le se kan de ko wei ki jing mon toy ko kraw na ke pata gitu ki badon kam ya kaban samir apo jo ke snong ka thaw ke jongi le ba ke jing don jong ni ka lodge te ka jing pli ni ka lodge mata kasni ka dai ka weni ki jing kerku ya ka snong ka tha ko jongi pat kuj kum juru ya ki wei ba don kam na ka bata masabit hangni pat om tang kata andai ka pen seluruh iki wei ka badon ni ki jaka ki puta ki badon ni ai ka spa ka pho ba kin mi shakmat na ka banta ban pli ya ki lodge na ni ki guest house na ni ki hotel ya ka baka sinong kan ai kan pensulur kan don ka kan bati anak pinglawan promote ya ka tourism apo jeng ka dong ka than ka jungi para kuit ku wan sa angni ku magalong menta ki babun ki tourist ki wan ban kya sing ka than west kasil district ka jungi ban le ki tourist spot ki ba pher ande ka jinge ka long teng teng kim don ki jakasa ki ba biang ki ha ban le phai biang se shalong ya ka ban sa ba kali ka bu ki jinge ya ki tourist ki ba wan na kalek sa dong ka India ka jungi ban shabar kumjo nama ke jing bombiang ki jakasa tente ke jing don jo kini ki lodge ki guest house ki ngilala ban pli lemba ke ni kesni le si kan long sibenta ba ke la ban ai ke jing shakri ko bhatam na ka bata ki ding dong jo akai per thei khamtam ko bawan ke leng saudong jong ni ke dong ba ka than ke jung la ke snong panam yong ke jongi i per pau ke jing songu ban nyai ku play sai sien e ba Justin we ni ke samlarang ba ringkat ba pung master le thakurim jongi i kelas sedang ni ke kap bagi kirman bagi bu ke jingkerku bakani kan lodge ke jongki kan ya ha bat ke nang la ru bani kamai bat kham tam ke nang la ru banang seng ke kham he su ban de ke ni